Kipai ba nong snong umrit riboy mata singi ka pratrik juleu kilami renti ban kem ki basuba de ki men aik suit paigula don kti ban le ki kam sneu da ka basupaknya kinong snong kila pen stomi argut kilong kemi ki basuba aik suit ringkat uwe rangba bla suba ude nong kenya da ka ba kila sha pen ya kijat ba sha pen king tin kum ka dak ban penjam daw ya ka jing thmu basneu bikidon kinong snong kila itu bla dan arun kilong kemi ki bla le chawe ubriu ubana ka snong ka dhor ban phaknya ban kaliang utiu ubriu ulai ki peleng ban batha ki te ki long kemi ban tep hakmat jong yeng dorbar karkum layo lum jing tip ki pai ba ki long ba kalong ka bompai perkhat ba ki te ki long kemi kin le ya ka ka kam henrei le su tharai ba ka don ka daw ba rem hakaba ki le kenat bat nur ka wala pelong ki ban chim na ki sinjam na kaliang sketri ki snong umret ulai tho ba kum ki parasnong barthau ki juele yawan bat yarung yemi barabor kum ta kalong ka iki ka bompai perkhat ba ka ba pen kindet haba ki la le ya ka te ka jat kam anak kaliang jungi kesnong de ngida susi sibun mo bidi bat ngene kam namar ba ngim ju yo i koi kum kini jing japi na du nga nguruk mus tadi na du bangadang ti breu ong nampat yo mat kum kini jai kam gi kum ne dei ke pen susi yang kum ginong song kam tam ngi kum ginong kam snong ru ba kum ginong song ngi don kum kene mesim la banong kum ta kelong kemi argut le mo bam poi perkhat kum snong ba mangi ngi yele yawan ngi ju ngi jan bro kita dei ke don pat ga mesim ba kum kene jing mo kum snung la banong baki mut ban le ka snong ka thau la ni kinong snong paramangi ka jing kentu ka jing kerpat na kaliang jing ka snong ka bangi don ban ong kalong sinong snong baru kalong bangim de ban but nuksai ka kalenti na kalong ka snong ban kerpat dam de tang kinong snong ki marjan marpa ki don ko ka them western ri bhoj jingi ban baru gadong western ri bhoj jingi ru na kentu na kerpat na kaliang jingi kum kinong kit kam snong bangim de ban but nuksai ka ni na mar kan ne ka pen melin ane bat ka bu jing maru yang hi mo halin habut na mar de kam ka snong bat ka kam ka bomla ru ban nyew ka ba kalong ka ba